Ki nongshong shnong ko umroy madan hapo kajingalam jong uba arsi masharing bat uba ti marban yang hak arpo tring nailar kilalet ban ujor sha u deputy commissioner riboy ban pen pa persha halor kajing temu jong ke sorkar ban pen kan ria ya kajing ya lenti ke surok forlin na umyam sha malidor da kabat temu ban kiu shaki benta ranap lum kashnong umroy madan habak ren shakila pthai ke buar hadin kajing kandu ya udisi ke riboy kita iki arngut kinong ilam kilapan pa ko jing sngongo ya udisi ka ribhoy ubalapan sngap ya jing e jong kinong shong shnong ka umroy madan halor ka jing thumu jong ka sorkar ban pen kan ria ya ka jing ya ka surok forlin ka ban sas dang no ban shna nadu na umyam shadu malidor ha ka balapan kan ria no ya ka jing ya lenti shaki benta ranap lum ki bahap hapo upot usam jong ka shnong umroy madan kum kinong shong shnong ngidap da kajing sngokhya na marlada don kajing le don bor ban penya lenti ya kate ka surok forlin na gibenta jong kite kilum kan salong kajing tem ya kinong shong shnong ka umroy madan na mar kilong yeng kilong sam jong kate ka shnong ki bam kidi bat ki pendan kam man kasngi da ka ka bami na kite kilum kilaong kumu we ni kinong song snong jong ka snong umroy madan ni penpaw kajing songu ka ba kraw e ya u dc ubala sngap ya kajing ut kajing nam ka jongi hakabe dei pat kani kajing thmu jong ka sorkar ban penkan ria no ya ka alignment na ka baladon lupa sha ka we pat ki benta ki balong ki ranap lum jong ka snong umroy madan hakaba na kita ki benta jong lum ki don ki telong ki ba u kinong song snong ki bam ki di kung kinong song snong ida song khya ida song ni su thu ba lada kadon kanu kanu ka jing le jubor nakalyang jong ka sorkar ban penya iya katai ka surok na katai ka benta kanlong ka jing tim yangi kum kinong song snong jong snong umroy madan namar ki longyeng ki longsem ngi bam ngi di da katai ka ka bami kumun si ongno kadai ka jing kerku ko boleh ula kerku numdan telong kum katai ka telong jong ka snong umroy madan ka bami na pedeng jong ulum larapiti iyo larapi pen ki ya katai ka la kalong larapiti nang ni na trairu kani ka ngim artatin bakan saja dei na kata daw ngi kum kinong song ni so khay kata we kama arpat kalong ba kum na mi khwat na kalyang jong ka yeng jong i parakan si jong a kalong ba kadon kuwi ka benta ka bahap ka snong barha ka snong do perthi kata ka benta ki khot kadika ternak ha katai ka bentaru kat kum ka jing tip ka bangi ni shu tip kalong ba kiong bakin numya chu na ka existing hinrikin kiu kham shalum bar ngi iba nakalyang ka jongi kum ki traja karu ni persya kan nginum ai ba bakan ya chatai cha ki benta jong kalum hnrei la ki ya naka existing ngilong ki ba kloy ban ai ya ka jaka tem de penwit ya kataka roi ka kiu jong ka dong ka than ka kajongi bat nak benta ka jelah hi borok kowe dei disi ila ai kata ka jingkerman be intalawan hi dalade barkri wan inspect ya kata ajaka ka badan na po umroy madan ka ba kincin ya alignment sakita ki jaka ka badan kitulong tena kata kitulong kinong song sinong ibam menta menen bat ki pateng manang was di penan kam na kata ka jaka tela da ka du no kate ka jaka kate kitulong la da kawan kata sulok tena pat ninyo katulong bukum kate hajing sya kate katulong jingi kal adai ko ksiar te di babun lo ginong song ha umroy madan jingi kidai ki bado kiwa im dak belas ni baru cerita kia bela banyepet kau telah da dia ba kate ko kandu no ki ha ban pet saya ka umpan takam dei ka jingdo nang ka ba kraw ya kinong song jong umroy madan jingi dei halor kata ka daw ni gunung song ni sukia ya kane lada kan ya kata perlin lagi tu kira na belum di badan kelong jongi lada kan du katung kan long gajing timur ini ya ki pateng banwan ibahdian habot tadi kata kalor halor jong kata ka daw
ni kum ginong senong niwan ban ujor ya ni kakam how disi lana ya kesoka bangin persya bahkan num ya ina kita ibadan ketolong de nak taka daw nikum ginong senong sukhya ya ni debat buat kibabun hirup ginong senong kim sutanat hirup ban le kumta tadai halor kata ka daw ging ha ban sim ban kum hiro rumba hasinong ataw ringim de ginong yalam sinong yiri ginong senong tela ngam sutu bagi pat ginong yalam sinong bagi mi ya kata ka jing do jong katay kaspa ba jong ginong senong